Te kpa u Nathan mynta la shi taïew tip u la long kumno kein. Jish, pha ba kynmaw sa ïa kata ka khynnah dakaid ruh. Ei Nathan, me leh aïu? Wan wan hangne, shong hangne. Ngi peit kai ki dur ba nga shon stage ha bypass. Peit kane kawei. Ade, itynnad shai ki dur ma. Peit sa ba ngin leit kai. Nathan, nga mut ban ïawer ïa phi ban ïaleit kai noh shatei sha bypass. Te haba kumta, katno ngut ngin ïaleit shata? Ngin ïaleit tang kito ki paralok la jong ngi kein, saw san ngut. To ka biang kata, tang ba nga hap ong sha i mama. Te, katno baje pat ngin ïaleit? Shibit janmiet kumba 3 baje ei ei. To to, nga ruh ngan ong ïa i mama. He, ban shu rang sah kumne te. Ym lah shuh ban shakri kane ka jingai um kane ki jingthung. Mama. Mama. Nga leit kai sngewbha noh bad ki paralok mynta ka sngi ma. Shaei? Oh, nga leit kai shatei sha bypass. Tang ba sa wan kloi ha. Hooid, ngan wan kloi. Eh, hooid, nga la rah, nga la rah ar paket. Dukan mana? La poi stai te ngin ïa tol me nga la rah namta jong me. Eh, hangne ngin ïa shong kai noh hangne ka jaka ruh kaba itynnad kaba sngewbha noh, sngewbha. Eh, meme, wan, wan ne, wan ne. Shim tu chip da kali. Ngan leit shim ma nga. Eh, meme Nathan, wan ne. Shim ar tylli ki bitor, ba nga la rah mynne, ba ngin ïa sdang noh ïa kane ka tol ka jong ngi. To, to, to. Kane ka dei ka jong me Nathan. Shim shi tang kato, namar ka kthang. Shibit. Kane kawei ka dei jong phi ma dus. Te la ïoh lem baroh. To, to. To, mynta ngin ïa sdang noh. To, wei, ar, cheers. Ai, samlang mar khyndiat tu chip. Eh, shim, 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 shim. Di, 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 di. Mat, ya. Di, di, di. Eh, ïa dih beit. Ïa dih beit nang bun. Kata kali nang bun, ïa dih beit. Ani, nga te ngam ju mlien kum kane. Em lei lei, em lei lei. Dih beit. Dih beit nang bun. Em lei lei. Te ka la biang mo ngin ïa leit noh. Hooid, hooid, ka biang. Te la don kano kano ka sngi kha, hooid, sngi kyrpang jong no. Pyntip ngin ïa. Tol biang mo. Shuwa ba ngin ïa leit, tem ïa tip ngin ïa shat shuwa. Te mynta la biang ïa leit noh, nga sa enjoy ha ka sngi. Da lum biang ha ka sngi. हमने घर छोड़ा है। Oi mama. Balei me khie thiah kata por la sngi? Me wan miet than ne mynne miet haduh ba nga ngam ïohsngew shuh ba me wan. Balei mem ju tip ba ym ju long ban shang miet than? Mama, ai. Ai ngan pyndep noh ma nga. Mama, ai, ai ngan pyndep noh ma nga, ai. Em me khie leit tiew noh da ka sha. Namar nga ruh ngam pat dih sha. Khie. Ta. Nathan, khreh ngin ïa leit jingïaseng noh mynta mo. So tight. Oh, mama. Nga mut ban ong, oh. Tip balei kata ka met ka long kumta mynta ka sngi. Ngam da sngew biang te mama. Leit noh tang ma phi mo mynta ka taïew. Kumno kumta Nathan, namar man ka por me ju ong kumta hi. Namar kam dei ka sien kaba nyngkong. Tang ba to te nga la leit sa nang thiah aram. Nga ngeit me la sngewthuh hi. Dih dawai noh, ïoh men jem noh. U Jhut, ngan shet beit da u Phan, em mama? To kata, sa peit hi ma me, uno uno ruh ka biang beit. To mama. Oh, mano kumta? Oh, i Kong Ri mo? Hooid, ma nga keiñ. Hooid. Rung, rung, rung. Hooid, khublei ïa phi ruh, hooid. Shong, shong tu. Bun bun sien nga la thmu ban wan kai shane sha ïing jong phi. Hynrei ha ka jingbun kam, tang ba kata ka por pat kam ju don ka por kaba kylluid. Kumno phi ïa shait phi ïa khlaiñ baroh ha ïing? Hooid, ngi ïa shait keiñ ha ka doh te, hynrei ha ka mynsiem pat ka bym ithuh ithaw. Kumta hi ym lah biang baroh khoit te. Tang ba suk shuh ka ïing ka sem ruh ka la biang hi. Ka ïing ka sem ruh ngim don keiñ ka jingsuk. Balei la leh beiñ palat kpa Nathan ne? Em, u pyndap pynbiang hi katba u lah la i jong i bor. Ha kata ka liang te ka la biang hi, hynrei ha ka jinglong Khristan te kam biang. Bad nga ïohi pynban ba ka dei ka ïing shong ka jong u Soitan. Ym shuh ka ïing shong ka jong U Blei. Balei phi kren duh mynsiem haduh katta katta eh? Ym dei tang ma phi ba shem haduh katta katta. Em, em, sngap ngan ïathuh ïa phi ba phin kynmaw lem ïa nga ha ki jingduwai ki jong phi. Nga don hynriew ngut ki khun bad mynta ki don sa tang san ngut. Namar ki jingsynshar ki jong u Soitan, ngi la sngap ïa u Soitan, ngi la kohnguh ïa u Soitan, ngi la leh ruh ïa ki kam ki jong u Soitan. Bad ha kum kata ka por, u khun ba nyngkong jong ngi u la phet noh na ïing. Bad mynta u la sah bad u kñi jong u. Ïa u khun uba nga nga kha, nga ïeit eh ïa u. Kumta hi ngi shem ha la ki jong ki jong ki jingeh. Hynrei ngin kynmaw pat ba kita kiba kyrmen ha U Trai, da shisha ngin shem ïa ka jingsuk kaba shisha. Namar lada U Blei u don bad ngi, uei uta uba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi? Keiñ noh kmie Nathan shu buh ha ka jingduwai bad ngeit ha U Blei ba un thaw lynti ïa ka ïing ka sem jong phi. Suk kita ki briew kiba phai sha U Jisu. U Blei un long lem bad phi. Shu aiti beit ïa u. Ka la biang. Bad kynmaw lem keiñ ïa ki paralok jong phi kaba shem kum kine ki jait jingshem. Are shaei pat pa Nathan? O, i ruh i la leit trei la katta por te. Kmie Nathan, wat sngew ei ei, nga ruh ngan leit shuwa noh mynta. Ngan ong pat kumno keiñ, jingshisha dang kwah ban ïa pynlut por, hynrei ka kam pat kam shah. To ngin sa ïakynduh pat. To, da kynmaw keiñ kumba phi ong, ba phin sa wan sha ïing jong ngi mo. Hooid keiñ, nga ruh ngan sa kynmaw ban wan. Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi. Trai, nga aiti lade sha me. Bad nga kloi ban phai naduh mynta sha me.